Kajing puli na kitab Leviticus. Kalenong kabakat kendai kadekat kabaningkong baar katway hadu bakat pra. Utray laong ha Moses doong hau lang jengki kun Israel pidei banlong ki bakut naba manga utray blay jengpi ngalong ubakut. Phim dei bantu ne ban le klop ne ban yathok away pat bat phim dei ban smai lam le raga kerteng jonga bat kumta phile sang ye kerteng ublay jong phi nga ngalong utray. Phim dei ban ben yalau paramarjan marpa ne ban lute u kabai nong sngi jonong bala kam dei ban sa bat phi baro shimiet hadu menstem. Phim dei ban tim ban tlai bakalut ne ban bu mau jin thot akhmat ubamat la henrei phi dei ban cheng burom ya ublay jong phi nga ngalong utray. Phim dei ban le bom hok hak kajing bishar phim dei ban le shiliang yu bodok ne ban le burom yu bahi bahan henrei tang da ka hok phi dei ban bishar yalau para marjan. Phim dei ban shang sharum shaneng kum unong that rong hapadeng ki para jong phi bat phim dei ban pen area kajing emu para marjan jong phi nga ngalong utray. Phim dei ban shun yalau para hakadono jengpi henrei phi dei ban yesu tho jingmut badu para marjan jengpi yo pikit pop namar jong u. Phim dei ban penher kaput ne ban bu not persya ki khun jong ki para jaj jengpi henrei phi dei ban it yalau para marjan kumbayal ledihi nga ngalong utray. Kaktien jong utray kasam kaba khat khandai kaktien jong me kotrai kalong umen sim bat kajing em kaan utrai kalong kaba janai kapan ki em ya kamen sim kirai jong utrai kilong kibas kham ya jing sthat yoba shida kiktien jong me kotrai kilong umen sim bat kajing em kia dong jong utrai kilong kibadai kipan kemani kadonut ka hukum utray kalong kabasngur ka ajing syai kikman kiktien jong me kotray kilong men sim bat kajing em kajing ting burom yaw tray kalong kabakhud kayay sa shijunom karai kirai bishar utray kilong kibashisha kilong nadong syadong kibahong kiktien jong me kotray kilong umen sim bat kajing em to kiktien balakren ka shintur jonga kijing parkhat ka dono jonga kinlong kiba pediang hun hakmat jong me kotrai mau siang jonga berunong suspa jonga iktien jong me kotrai kilong umen sim bat kajing em kajing pulene gospel bakot kat kum Matthews kalenong ka baar pusan kadukot live way hadu pasau pun riu uji sulong halaki sunran habau ko nubriwan hakaburam jung u bat baro ki engel lem bat u te unsyong halor ka khet badan buram jung u akhmat jung u ki jaj ban riu baro kin yalum bat on pen khlat iki wei na wei pat kumbau nong ap upen khlat iki lang brot na ki blang bat un bo iki lang brot hakamon jung u henrei ki blang hakadiang nang taus em on ong hakitu ki bah hakamon jung u ali phi ki bala karkhu kpa jonga tishimti ki hima bala pan krel pa na gabenta jong phi na du bala seng ye ka prathai na ba ngala than ti phila a jing wa me nga ngala sleng ti phila a jing ti nga ngala long umander ti phi khot yeng nga ngala leng khot ti phila pan ko pan sam nga ngala pang ti phila wan jongo nga ngala sha sat bandi ti phila wan pet nga ki bahok ang tai kin jubab yu kotrai menoken ngilayo ba metngan bat ngila ai bam yami lani ba mesliang bat ngila ai jingdi yami meno ngiliyo i ba melong mender bat ngila khot yeng yami ne ba melaleng khot bat ngila penkut pensam yami bat meno ngiliyo i ba me pang ne me sha sat bandi bat ngilawan pet yami tius em jubab ki shisha nga ong hapi kata sen mapile highway na ki para barit jonga phila le nga nangta
Un ong hagito kiba hakadiang jong u pi kibala syatem ki leit no nanga syakading bam julep ya kabalapan kre na kabentau ksud bika ngel jong u na ba ngala tangan te phim syam la ajing bam ya nga ngalas liang te phim syam la ajing de ya nga ngala long mender te phim syam la khot yeng ya nga ngala leng khoi te phim syam la pen kup pen sam ya nga ngala pang bala syasat bendi te phim syam lawan jengo ya nga kumta kiro kin sapai ketien hi u kotrai meno ngele i bamelatangan ni bamis liang ni bamelong umander ni bameling khoj ni bamipang ni habendi bangem syam la syakri yami ti unjuba beki shisha ngong api kata sien baphem syam la le highway na kini ki barit phem syam la le yang aru bat kini kin lai no sha ka jing pan shu tom bom jikot henry ki bahok pat kin lech sya ka jing em bam jukun ka gospel jong utrai